Hakarta ka baprap khandai sinem khlat no kandiat u aktor baponam ka Bollywood u dhalmra dul benta ka sngi ka al sautare u naiwing jong sinem arhajar arpusan hayeng sa jong u hamambai hadien khat asngi ba ulami na hospital yo aktor dhalmra lakha hakapratare u no pra jong sinem khat khandai spa alai pusan hakashnong nasrali jong ka jalla Punjab Udhalmra ula shongkha ya arngut ki kurim ka barengkong kadai ka prakash ka ul bat ulayo sangut ki khun ki bakan thup yo aktor baponom bha jong ka Bollywood usonidul bat ubobidul rengkat bat arngut ki khun kan thei ka bijita dul bat ka ajita dul ka kurim ka baar pat kadai ka hima manili bat naka ulayo arngut ki khun kan thei ka isha dul bat ka ahna dul ka film ka barengkong jong u kadai ka dil bhi tera ham bhi teri bala direct dau Arjun hingkorani bala plai pejba house nem khat khandai spa ndo pho u aktor dharmendra ula ak hadu lai spa tlegi film ki bakan thup ya ka film balo ak khaddu ka ekis ka ba en supply shen menta usnem u banai no pra jong snem arhajar arpusan ka jing khlat no jong aktor dharmendra klalong ka jingdu bakrau ya ka Bollywood film industry hi barok away Yakinong Krishan jong u bad yakiriu film hindi hi jong ka thanch te lamingi jong kari India